Khubor ka Batesi TV. Pule MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bad kiwei kiwei de ki ri, ki dei ki top medical colleges bad ruh ha ka dor ba biang. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U rangbah uba na nongbah Lucknow jong ka jylla Uttar Pradesh u la siat ïap ïalade da ka suloi, tang namar ba um don pisa shuh ban thied dawai injek lane dawai insulin ïa ka khun ruh kaba don ïa ka jingshitom diabetes. Une u briew u dei uba trei kam lajong, hynrei ki kam jong u kim ïaid ïa u shuh bad u kylla kum u nongkit ram. Shuwa ban siat ïap ïalade, une u rangbah u la kren ha ka Facebook lyngba ka live video ban pyntip ba um don ei ei shuh bad ka ram ruh ka la dap shi rynjang, bad u la ong ba tang ban thied dawai injek insulin ïa ka khun ruh um don pisa shuh. Ki pulit kim shym la ïathuh ïa ka kyrteng jong une u briew uba la siat ïap ïalade da ka suloi jong u security guard uba ap ha ka office jong u. Shuwa ban siat ïap ïalade, une u businessman u la kyrpad ïa ki riewpawkhmat ba kin ïarap lem ïa ka ïing ka sem jong u, namar ba um sngew lah kot bor shuh ban pynkhuid ïa ka ram bad u la don hapdeng ka jingjynjar kaba khraw. Ha ka por ba u kren kut lad ha ka live video ha Facebook, kiba ha ïing ha sem jong u ki la ïohi bad wut wut ki la pyntip sha ki pulit, bad haba ki pulit ki poi ha office jong u ki lap ba u la dep siat ïap ïalade. Ha ka jingsdang jong ka jingtohkit, ki pulit ki lap ba u kit ram da ki klur tyngka na ka bynta ka kam jong u, hynrei ka kam jong u kam lah ban pynmih shuh. Ki pulit ki dang tohkit bniah ïa kane ka case bad ki dang tohkit ruh kumno u ïoh ïa ka suloi jong u security guard. From the hills of the East, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.